kin kyrshan ïa ngi namar ba ki ïohi kumno ngi trei, ki tip program aïu ruh kaba kin wanrah sha Nongthymmai bad sha ka jylla jong ka Meghalaya. Nga kyrmen ba hooid kin don beit bad ngi. Nga tharai ka thong kaba nyngkong eh ka long ban peit ïa ka jingdonkam jong ki nongshong shnong ha ka constituency. Ym dei tang shisien shuwa ka election, tangba barabor ba ngin leit pynjoh ïa ki, ngin leit sngap ïa ki jingeh jong ki. Bad ba ngin don beit bad ki, ba ngin ai kata ka jingshakri kaba long na ka mynsiem. Namar kin ïoh kein ïa kita ki jingdonkam. Sorkar ka bun te ba kan ai ki jingdonkam. Tangba lada ki nongïalam kim poi sha ki briew, ki briew ruh kim tip hi ba ki don kine ki programs, kine ki activities ban kyntiew kein ïa ki. Te ngin ïaleh ban wanrah ïa kita. Ha ka shnong ka thaw ngin peit kein ïa ki jingdonkam ki shnong ki thaw, kum ngi lei te hapoh Nongthymmai kaba jynjar eh. Te ngin ïaleh katba lah ban ïakren ïa kine ki jingkyrduh ka jong ki namar ba ka jingïoh ka jong ki ka shu syrwa noh tang ha kaba thied ïa kita ki um. Ngin peit ïa ki lynti syntiew, ki bun ki ïing kiba donkam shisha, ki housing schemes, ngin peit ïa kita baroh. Namar kin ïoh ïa kita, ki khynnah samla jong ngi lei, ngan ong ïa phi, jingstad jong ki, tangba ym don ban lynti, ka lad ka lynti ïa ki. Kumno ba kin pynmyntoi ïa kata ka jingstad. Nga te ngan ïohi hi ïa kane lawei ka long kaba spah jong ka Meghalaya jong ngi bad ka Nongthymmai jong ngi hi ka dei ha ki samla. Kumno ngin pynmyntoi ïa ka sap ba ai. Bad ba ngin pynmyntoi ïa ki. Kaei ba ki lah ban leit training. Kaei kita ki symptoms kiba ki lah. Namar ki dei ban don kata ka jingstad. Ki lah ban wanrah ïa ki.